ka office video link blog haringkat ka jing terilang kinong lam ka sinjuk kirang ba snong berni hat area lemmat kipat ba na arfo tuli snong hakate ka than berni hat hakan isngi laya mi pat ba na benta pan penku jak jabo jaban halinti singkin ka surok kibedan hasnong ka than berni hat ka jing pelong da ka office video link blog man penku jak kate ki arfo tuli snong kalong ru kum sebentar shua ban rakhi ya jing lekman Christmas ha ka baling ba kate gasngi rasaki da ka jingdon uba sostines sotun MLA jirang bat ubadairu menteri ka sarkar jala u Abilash Baranwal Deputy Commissioner Karibhoi District uba Eric Dekhar video link blog kibrio na ka Green Foundation Tech kirang ba snong bat ki pat nong chong snong na kate ki arpo tuli snong Jadi apa lagi ni? Apa wan kami sah? Ada kok. Dari kok. Agaba pilala ban lek keleng kisnong nak benta ban yo ban ai ki awareness lane ban simenta nak benta ban penkuj ya kami marian kejungi. Dene gopor perpauru ki jingkublei ya ka senju kirang basnong nangtai ki rang basnong baro ki bahap hapo jong ka bonihat area nangta ye ki pa nong song snong baro kuble shibo ne pi ye gading simbenta jong pi nagam ta gasni bat shibenta kungde ka benta ka ba mangingi rakhi ya ka Christmas ngasoban penpau ya ka jisongo yu blei basisisin yo pani lumlang hakini ka por na ka benta ka tau ka pakong santam ka ba mangi baro ngidon kam ya ka jingkuj ka kuj ka suba kadai ka jingeda na ka bensa ka poj ka khia bat kumju na ka bensa ka mei marian ka jungi dehgne ka por ni sokmen habang edon lang lingkat baki teams baro kene ka peni ya kata ka jingket kli bade ka jingba kli jungi baro iwe pe iwe di nakaliang jungang layo ni kren badi Deputy Commissioner nang tabat i video lemar ba ngadon ya kata ke jingkwa aban yadon mentalang kantam nakamta kenika jingpun kuy ya kami mariang kajing ka jingpun kuy ya ki snong ki thau kade om tang urang ba snong lane sekretari snong henry gidon kam ya kajing sim mentalang baro ki pa nong snong but ngakwa ban pinsko pi baro iwe pe iwe ba hakani ka sngi ka ba mangi rakhi ka Christmas ngikwaru ban shim kum ka we ka pledge hakaba minum dei ki ban yadon menta nagbanta ka pollution henry let us be part of the solution lada mangi baro ni shim menta ban rai ban punkuj kanum don kanu ke jingjak lia hakane ka area ke jungi ti kumba pilatip hagaba nagaliang ka board jong district bat nagaliang ka office of video lala banwara ya ka scheme lingba ka national clean air program hagaba kanlong ka jingmentoy nagamta kini gitong githan ke jungi hibaro ti ai ba kani ka jingkit kli kajinge trailang on sala banang pun pernai banang pun kuit bat kanlong kajinge da nagbenta ka kot ka kya kajingi nagbenta ka surrounding bat ka future ka bamangi anglut ya ka kuit ka suba dengan shimshu ka por kajing kublai Christmas besuk bakmene pi baro iwe piwe but I will snem upatamai banwan long snem kajinge ku kajinge jingkya nagbenta jongi baro iwe piwe bat ngini lekmen bat ngini le suba ringkat bat ka thong ka bamangi haban bu akmat ya ka jingkhu ka jing suba ka bangidon kam bangilyo ya ka ko ka kya kuble shibun kuble shya janu epi baro iwe piwe